Jing ya jia jungi kamsha le bor haki benta jong ka than Langpih da ka Assam. Kom ha jing thumu bon wan bu ju bor ya tempulit jong ka Assam ka bala pauru ikini gisngi ha umali. Klam da don ka jing ya pentep ba markaliang ha ka sarkar Meghalaya bar Assam. Kala penlong om tangi Paidbah khasi ki bregi nongshong shnong ka te ka than bikin penpau jing persha. Handrai ka ne kala penlong ru wat ikiri rong ba jong ka te ka than bikin nong yalam bapau ke jela bikin mi syakmat ban penpau ka e ka bakidon ban ong. Halor ka ni ka khubor ka Hills News Network kala yoru ban ya kran ni arngut kiri rong ba hakaba mentatungin ya pet ya ke bana kaliang juki ki don banong to hakaba ning kong ngapen pau ga susi ban yo I ya ga jing teng ni Assam ya ga jing Thom ga du jungi ha ga ka chaka right saul ni onga Langpih area ban menta ga bare hang he umali haba hak tu ka sing ga baning kong bakiwan mo na kaliang du snong le ami sing balang bar khoi le mi hang ni la da pen bait la da pen phai ya kata ga jing thuan bu ya ka police kam ni pada kalian cuma hakatu ke bayawan lang bat kiseng balang hakatu ke ambil si balang mo hidon hang ni baru kau ingin I bat ngila ya ong bahaba sarkar jungi kalabu kecing rap mo ringba ke polis ni nak kalian kipai bakin ai bet kecing kerjaan ke pokora klem dapat mi kecing kulmar ingin sampai kata kau teh hendroi hak juga por hak si toding ngala ya kendu markmat ya ba lakmen remboi honorable minister Bila keren saya kedar bahang ni him tangi ai ke burom nak benta ke jing simkloi ya ke jing ita mo nak kalian jong ke police department nak kalian administration dan ke West Coast Hills kita gola ya ke long pool ke long kam ke jing ja deke ke basungsi ke long bagane bahaka sing blai pada kumenin ya pun ki Paidbah ki marek ke jing seng mo tinggal thai siu bagani le sing ke jing thmu ke ba arsap ke jungki balai pada bahaka Sunday biang mo ngasung su bahadu ki wanra omde tangi ki polis ong Assam badi ki sipai de ngasngo ka de korka regiment mentahi tingin ang bu ke jingkeli ke urgency jong Assam ban wan bu sa kam hang ni hapo umali ha Langpih kalon lepa hang te don lepa bayak ni Langpih tang san minit hatulai perkhat mo bagi jing gile no nga hap ban question ya kata ku muno ilam ubala jon menta na marngi na kaliang Meghalaya kana ki ba kim seban gunu ka jingpen kenya angpi dengan penpau susi ngi penrem juri kan ni bat ngi kwa banang ni syakmat kan don lem kumta kamut ba rese kan wan ra biang kum tu ka jinglong jingman haki sem area syko karu Paidbah ngi hapelong ji ki bat ndal don ji ki kami ngi jaba susi ngi kwa asyu ki ja tebegi kremen skam ka sarkar jingi kum mta kasi lawan USP lawan IG bala ong ngi ong bato kan bala ngi ladon hakmat penyerap pi Paidbah delang bat ngi mo ngi ku bahaya kata ngi bakan long ka babai te halor kata ka jing ra jong ka Assam ka map phi ngimdan kam ban ya kren ya ka map kum hang tu phi ka benta jongi ka sarkar Meghalaya bat Assam bangin ya kren ya ka nimo hak bring ki atli ki bo sarkar hak ba jing sal adon ka interstate boundary committee hak ba barok ki atli ki state ngi pej ki map lening in sim da ko ipat ka solution ten rei ka bangi kwa ban ong rei nang ni ka ni ka lading kren ya ka tang ni dongin pensai Paidbah kum ni baling inghen ya ka right man south area Langpih area lele adu kasem khat khnai spa andri pun nyau andri pokra kalau don lepa ka commission jong ka sarkar Meghalaya bat Assam ko Meghalaya ka pat don ngi ong ka United Khasi Hills District hakaba kata ka committee DC jong ka Kamrup DC jong ka West jong ka United Khasi Hills District leshong bat don tu hang tu ka report ka besai ba khat nai spa andri pokra ka notify the governor ki member hang tu ko ba kadi ke area Langpih hi kala happen pasal haka West Coast ki ong haka United Khasi Hills District at that point of time padon ka Meghalaya tingi Paidbah ngiyang hor kata te ka bar pat kalong ba lading lada kani ka skora Assam ka borom ya kata ka status quo mo ba kini development ka ba khamta ban bu ek outpost ani wi kam ki ba kham he ka ba de ka law and order haji sha kala de ban inform rin pentip ya ka counterpart administration ke jongi so DC Kamrup so DC jong ka West Coast Hills na DC Kamrup ya kata ru kamdan tina kata ka daw ngi melong ki bakhan menta ba kini kibri kila violate ya ka status quo tina kata ka daw na kaliang ka jongi ki Paidbah hang ni nasungu ya borok ki seng hal nga kwa ban karpat ba tongin ya trilang kum ka jai ban mo kem de kheng ki pher jing mut ki snong ki thau ani ka hima ka sima mo pe ki de ka menta mi kan du ba ki jai ban bangin yang teli mangi bat sarkaru kan sim khai gani bat nakaliang ka jonga bat kumai nong yalam barit jong ka jakaru ngini kan usian biang hakini kisi ya kini ka jingja
in habi kendu yu home minister yu chief minister balakum nu ru unsin kerki balakum nu kani ka jingjam tak de ban kuno Shisyndon maka nom create tension hang no mo kata ka ke we ka khubor ba ka ju ka por ngi kerpat ya ka state ka jongi bakan don no ka ji kren la kalong haru ka dur ban pen kuno ya kani ka jing ka ja ka ba ka jing sakut yu jing ka ja ka wanra tang ya ka jing susi sudah ni ba ka we ka jaka ngi ka kunturi ka government ka jongi ba hapo ka jing yalam jong chief minister pemerintah bat ngi ibo amit sya tang haki dikit mai bladep uang barin penkut no ini ka japut dak sujumut ni dak nu kalat lenti apo arsian te kala ya kala sistem duna mo te ngi aga khubor ka ba sai sa ka sarkar kumba kiseng balang kila kren ki Paidbah juga ka cha ngi kren bakan wanra no ya ka permanent solution knang bakan no misu ki jingja ini ki jing ya ka jai mri jungi ni khamtam no stong dan he ka jaka te kani kalong ka jik sokiram nga ya sokiram ya kani bat ngasu ngu sibun baki seng balang ya jing trelang kum hang ni ka po Paidbah ke dona ka jing sung safety ban ong bakan dei rukom ban penon kam da ki military force hagi ya ki kam jong ka civilian te kam happy ka ki military ke la ban trikam tang la da ka don ka apspa la ka don ka am ka apspa ti ki la ban trikam hanri habaya kani ka di ka kam jong ka lo no other situation kani di kam ka ba artillery ki counterpart jong ki artillery ki district ki ne penbeng tinggi i bakan don kanu ka waran la ne kan don kanu ka jingdon kamba and ba ka we ka state kan penon kam dau spai ban nam ta ka we state hawakut uni spai ude ya gari India hi brok we kam khalia ru ka India ka Assam ru ka di India kumnu do spai India pinggir thamayo nong India hi ti kani kam kadi ke bom la ban long kadi ke bom la ban pediang ka sudai tang ka unnecessary step ka ba supen ya ka unnecessary aggressiveness ka jongki ya ka ba nginom la ban pediang ban nginom ba nakaliang jong ka seng ngisi ban ong ba kum kitu gijat ki sudai tang ki act of provocation ni ki jing concert dan ni ki jing ke jing pen ibor ban ka jing temu ban penmi ya kan kono snam tena kalian jong seng condemn ya tu ka jing le ka pamudin hajing sya ailat baki DC la ni ki SP la ni ki police kini pen baik kin ya kata lon ada situation la da don kam rekat hadu hi ban wan da ki paramilitary force da ki military force wat ban ong ban wara CRP ru 4 ya hapte no boleh kini ru ki paramilitary force ta ti ngai ba kapdon kam ban badle ni ailat ya ki district administration ailat ya ki district police bakin ya penbet ya kan ni bat kumbaong i ba Pangniang bene kalong ba kadi ka kamram ke jong artillery ki state ban ya penbet ya kan ni kamdon kam ban wara da kanu ka paramilitary force ne ka military force ha kan ni ka